Kai kebaje hakite kitan kaput border Assam mat Meghalaya hakaba ki pulit yada jelah ila syak penher kerat bat syak be no ha kita ki karbi te kani kalong ke ba singau leran si benta habangi pek ya ke jingje ke baje hapo East Janti Hills hakini ki sngi hakaba ki pulis jong ke jelah ki bom, ki syok, ki kenjat, ki kura, ki kerdem, ya ki peradok, ki prasnam jongi, ki badai kita ki kasih. Klem da map, klem da kensnap, lapidai ki kena, lapidai ki kentai, wat la kaan, kamsya, bagi polis senrang, kin ketak keti, ya ki longkemi, lane ya ki kentai kat kom kaan, henry penban, kila ya penken huri hura, bat kila ya kerwit napang klem don jing map syu ladangi pej ngi ui bat ngi sakhi lengba ka video ya ka ke baje ha kita ki jaga badon ya ka hearing jong ka top sam te kalong pat ka bangis ngau leran ban ui ba bat kalong ka bangis ngau benyau ha ka ba balai kinut ban syok ban kerdam ban kenjat ban kura tang ya kita ki pradok ki prasnam badai kita ki para kasih ki jongi balai ki pet kerat balai ki her kerat naka tersim jong ki kar karbi tigani kalong ke ba ladangi perkat ladangi puson ngidon ne ke jing singau diau ngidon ne ke jing singau rem namar kata ngi kentu hang ne ya ke sarkar Meghalaya ya ka home department ba minister in charge jong ka home department udai ban pha ban penklan ki bor pahara ha ki khap bordar khanang ba kalat na kajing leran kalat na kajing ija buram ha ka ba kumno kat ki polis yada jela ki haban syabe ha ki bar jela ni kentur wa kaju kepor ba ka home department kadai ban ai no ka direction ba penduna no kajing ap pahara ha posor penduna kajing ap pahara ya ki dukan jong ki bar jela penduna kejing apahara ya ki company barjela ki bapen hek spa ki henry lek pahara sepok khap bordar sepok kaput ban yada ya ka hok long try jong ki try jela keni kalong ke ba ngisngau leran ha bangi pej lengba ketiga video ba kat ki polis yada jela ki hapan syabe bat penher kerat ngimban ki polis ki don la kejong ka streng kejong ki don la kejong ke jingla kejong ki tang ba mentah ha ba ki paj ba karbi ki la tut daki hajar ngut kat ba ka sarkar Meghalaya ka pha ya ki polis laingut saungut te pinla ya le sei tikeni ka pen I ba ka jing khaput kam dei jong ki polis ndai ka jing khaput hi ka dei jong u minister in charge jong ka home police ha ka ba kimnut ban lek pha pahara po khaput po bordar ban yada namta ka jela henry ki pha pahara pen ban hang ne po sor silong hang ne po ki company ki badon kita ki company barjela namta ban yada ya ka spa jongki kat ba ngiklet pat ban yada ya ka jong ka jela teleng ba kani ka video kani ka long ka message kani ka long ka khubor ba kom kita ki klik nos nishar pidai ban yang yateli pidai ban yang yada yala ujong uput usam yala ka jong jing hok long try jong ki khun ki hajar hang ne po ka jela khanang ba watang shin shiru ka badai ka jongi ai ba ka dei ka jongi bat ka badai ka jong ki wei ai ba kan dei ka jong ki wei ne khublai shibun ngin second